Ya ka film khasi ke brai kateng lingkar. La pelaj pai ba mentaka janmit aka jalan gablong apa khasi National Darbar Hall dau presiden jaga sang Voice of the People Party uba adan mila basayamai. Laban kau ni bayan ka film la direct dau ba adjust thongni ba uba Nick Shankliang pagi ni simatan ka film klik aktor aktris ba paunam jong ka jalam me khanaya. Hakani ka jalang la dalang ru uba Commander Shankliang presiden jong ka filma kini Shankliang bat kini pat kini simata hakani ka film. Habakran hakan ni ka jalan nakalang jo badan ula pun pau kajing sokman bawa apa yang kebun kajing ye kini usna ban pan wi kan ni film kala ban sei pan ni pa ba ye kan ni ka film udah kan turu baka soka ka ban pek ban ni ba ban lamti man karsan ye kini pan wi film handa ya ka juga por udah pan kan mau habasna ye ka film di benang po upur usam juga akor ka borom juga jat ban riu kenang baki pa ba ka sengutanat baki ni mensim hapi kan pek ye ki film khasi. Sni kadingsin beringkong yang pacu don beta hikam di hukum ini ban plai pai ba film ara selimo play bakila khot yang nomor ba amde di review basan bhawan de film mo kalau don gadis berhak langan le dengan nai tadi ka suku pakadon pakai jikwa nak yang jonki Baidon betah film pangan idon betah banyak pelai pai te dengan suri berwan te ba rumah sungai play terpami ba Commander Shankliang ba Shambor Rambai ba section ba PS dan beri kibaro kibalidon betah banding ba jikren ba Commander nalang yo shushu hawashong man perhat ya kajing sang banyak lipi mau jom ki film khasi hakani ka riwi de kini ngani kanong ka film ka itna kat kum ka bangala pan suthu wala dan padi namar hadin bangala sukli jimut mau sapang ka film namar ba hakani ka jalaji kampadan ka nugo le sigi jing piana ka sokar kani ka dik mi jom ki film khasi ka nong sendat tang hakini ki kat to ka televisyen te ni don ru ka jing shete kum ki noyalam balik si yo film dah suatu ke film ke bakumno ngan sulit ban pelat hantu demi ke film ke bam internet ni ke film ke mau ijak borom sakano man mangano pelat tu ngarti nge kata te nomor kata kadau kai ke badon kam kalong ba ke sorkar kadi ban pet bakani ke trend bagi ong lani kani ke jing long ke jingman hagani gri ke jing kepala pensiun ki babon ki sama ki bagi lapan chnai ki film ban ai ki jingkershan batu lesi ki jing yalam lenti klem da klet ru yala ka jungka tanrai karukom im ka jingi ki khasi mo bagi eki ki bangile ki film ki bangi shna kindon ka khubor ka bantei ya ka jat riu ka bantei ka jingmut jip khat ka jong ki riu ki bape kala ki riu ki smutana kin yo ka jingkai ka film ka bangi ngisna ai kanong ka jingkai ka jingkentu ka jing ai mensim mo tengking ha bangi ngi pe ik film ki don shisha kita ki ba ki bangi oh ketin prank ki ba motivate mo ki ba ai mensim ha prank ka jingno mensim ki ba ai mensim tengang ngai barada ki priu ki tip ya ka jing ai lenti ka jong pi mo nadu ki ting shot ki puran ki director ngatai kata ka ai mensim ya kata ka jingkut jumut ka baskem ka jong pi ban stang ya kani ka film tengah aku play kerpang nomor kata yai sama mo eliges thongni hapre kata ka jinge nei banong bangan sedang bat kata ka bagi keren hadin mo ka jing thawla thawlanti banyo kam ho jam kan sabot bat bonsin bagadon ka jinglun kam saput ta ka jinglun bonsin na ka jinglun kapan kelas ka jimi na kata ra habangi ko ai ganu ganu jimi ni hapan pelot chuan iko ai ganu ni haban investor kala pano ka po ka pano ka pisa ka bangila ai ganu namar kata ka ai bangi ni terwa si ki pai ba banana ki pai ba ki la pedian lingba ka jingtre shiton kan sawanra ya ka jimi te ngamdon jingar tie ba la dangi yengs ka hagani ka jingan den tiji ya ka kam ka bangi la sedang iki priuk bi kendo ya ka jinge lingba ka jingduk ka jingkerdo jing khangla jing khang lenti athai kin kham dom labi ke jimut khat ka ba kham janai namar ublei u ai hingi ek sap pa phe ngangam la bani o ek sap ka jum phi kum ke no thau fe
dengan syuai jemut kap ibang alai tinggi don la ka jok pentai mo bahago ke sini ngin sei ya samla eliges thongni kat akini omshu kita kibrang yaksai ri kibrang yak shapran banai min sim le mi kiwi kibani don pentai ban shukwa sei sim ban ba ai ba ka ke ba ni ngin le kum kinong thau film khasi ngin kan mau kerpang mu ini bagi ni ka po pu sam jong ka akor ko purong jong ka chai ndre ko ji balara ni snu tu ye ka tangan ngi bi ki nong ki ba kwa pan pe ye ki film ki ba don ye ka khubor nagam ta jong ki kin bon ba namala ki i ha film ko ji ki ke ka ba te ka ban ba pila banong le si pitau eki film ki ba piring ya ka menor jong ka chat ndrio mo ka chinga pher ka chinga enti kata ka pandi ka wi ia kan ka film an pani pa ba no na rashai ka sngi kata ka life hotarik unailar ajar apsau haka por khai wi chiteng mastep arbaje janmiet sanbaje janmiet ba nyo baje janmiet abiju cinema hall bat kum juru an pani pa banihat cinema hall haka por arbaje ba sanbaje janmiet